Kubur naga Slem jong unongsan Hima. Hagasi sajan jong katayo ka Banarik Foundation kalayo ban sedang bat man pelong ya ka Jingïalang ai Jinghikai ki kun Samla kathan bakin tip kumnu ya ka banwa ikilat kilinti ha ka ban penkre yalade shwa bakin letho iki exam ba pero kentop na do ki DSC MPSC UPSC bat kiwe shu kani ka program ka deiru haringkat ka Jingïalang ka Triumphant Institute of Management Education Private Limited ka office jong Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District bat kabalapanya da ka Banarik Foundation ya kabala tipru kum ka MLA Initiative Career Counseling and Aptitude Workshop. Hakani kasi nalor uba Gabriel Walang MLA ka Nongston kum ukongsan layadon langru u Dr. Sorman Das u Director ka Time ka Trikhagni Kalita Center Manager of Time u Samla R. Federson Nonglat ubadeiru nong lam khamat ka Banarik Foundation bat kiwe ya ke balapan longru ha Trisem Hall DC office. Habakren kumukongsan uba Gabriel Walang MLA ka Nongston uloong ba ka Jing'ang nuot ka jong u na kabenta ki khna Samla jong kathan kalong ba ki deban pas baha ha ki exam ba pero khamtam daki post nem menta judan uweru ubala pas ha ka MSc. Habakren halor ka examen DSC uloong ru baya ka result jong ka exam DSC nang niya siya kamat hauju usnem batho exam unsa banaru ya ka result but onom le shu kumbajule da ka ba pinsateng bun snem.